Kat bang idang up ya katarik ya ke baka Election Commission of India kan penbena hak bayde but ke election syaka Lok Sabha ini ke election MP ke bangi jia perta but namar babaro hi ngiap kmi pelanu kata katarik kan long dari nginang apan up ya ka dari bagi babon ki sengsan pertai kila deban penbena ya ki kertong ki jongki ki banyak kun kini ke election nang ni na po Shillong Parliamentary Constituency lani ki ong Shillong seat hang ni bat ngi menta ngi don wei na ki kertong uban ya kun ni kini ki election ning kong e shuai ka bangin poish kini ka jinge kren bat bangan pen itho epi ngai khuble epi ki pajba ki baju pej ya ka yo Shillong mil ukurwa ka tiar baling ba kini ka jinge kren pat ngi kini ka sngi ngi don ukurtong nakaseng United Democratic Party ba Robert June Kharjarin gipiang sobai pi ba Robert syakni ka program jong ka jing ekren ha ka bayde bat kani ka election MP ka ban ka bangi patib ka tarik hende ngilatib bakan selong hi menta kini ki kindiat nai ki ban sawan de ya ka jing pelong ga jong pi ban ya kon ni election ngi don bun ki jing kili ka bangi labu ngila pen kre te ka jing kili ka ba ningkong ka bang akwa ban bu khmat jong pi ka long beli pijet ya ka politics kata mar ya syong na ka jing syakri kum unong yalam seng balang beli rupi ang nuot ban long kum kurtong syaka election MP kata claim da pai khmat chua kum ya ka election ka ba kiwe ki juyele kata ka long ya ka election syaka yeng darbar thau an jong jela kum ju syaka district council kata ka election MDC ke HDC hatu kadai namar ba phi i ba ka election MP kadai ka baduna ka jinglut ka bede ka pisa lani kai ka pelong ipi ban rai ban yakun yakani ka election ni kong es kong banai khubli ya phi ba karmen ba dia ka team ngi jong phi cholong mil bala khot yang asya ka ni ka jingya theory jingya phlu jumut but lingba jong ka channel jong phi nga sopan ai khubli phi baro ki pajba ki ba page ki ba sngap ya kane ka jingya thir ka jongi but namar ba kadang di ka ubanai ubar but ki tarik ki badang kendiat nga sopan ai khubli ya phi baro ki pajba nang song snong jong ka khasi jintia hil hi baro ko wi ka snem thamai ka basuk but ka ba kamen but ka badhap ka rahai ya phi baro ka jingkeli ke bapilakeli kala de lupa ka jingkeli ke bejrong ngan persyang ban jubab lengkot kat bala ka jingjit ke jonga ya ka bandrung syane ka jeli sanhima sima ne kong e kadi halor kanong rim ya ka bangadon ka jinget ke baskem baka sensyar khadar kadi ka wei ka ba u khun banriu umla alaj bat umla kiar ya ka ngila banum ya don banta le si kumki active politician tenrei ukhun penriu hi unum lalen ngi malat na kasan syar khadar la kalong hakano kono dur la kalong hakano kono kurkom ngi hap hi banlong ki bru ki ba bat ya u alkam san syar la ni ngi hap hi banlong ki bru ki ba sha san syar hanu re hanu ti kum ukhun penriu ngi malat na kasan syar khadar ngi ya tengku bat ka san syar khadar ha barok kiliang ka san syar ka khadar ka rai ya shibun ba ki ha ka jing im ka jongi ka rai ya ki ya ka hok ya ka kamram ka rai ya ka jing adei ka jongi bat ka roi ka par ka yo ka kot ka rai ya ka jing ne ki riti ki dustur ka rai ya ka roi ka par bat ka rai ru ya ka hok ban mani yo blei no bu no thau ha barok kiliang ti watla ngim shemladon ha ka politics ha ki port ki baladep handring ya tengku hi na ka port sa ka port bat ka sensyar ka khadar bat ka benta ka baar ka ba ngarai ban pensno eladi sya ka sensyar khadar ka long ba hadin bangila telun kum u nong galam sang balang la ka tasnem ngila persyang la ka buj ka bor ban ai jumut ban dawa ban penboru la ni ban pressure ya ki nong thau an ki jongi na ka wi ka port sa wi ka port ya ka ban le ya shibun ki kam ti hendri ki babun pat ki kam kim shem la poi shano hot katu kan ni ngila la le si ban ngin ong bang ngila success la ngila kenjo syaka jengjob hendri ki dang balai pat ki benta ya ka ba ngidang hab ban pendep
tinga yo iba ka jingrung ha ka sensar ka khadar ka di ka wei na kilat kilanti ya ka ba ngila le se ban no khambha bat khamjanai sya ka ban syakri ya ka jeb ndu sya ka ban syakri ya u pajba bubun balang but bandon ha ka sensar ka khadar ka long ka ka ba don kam hadu kata-kata ban pen khut ya ka ban pen bahaya ka ban pen janai ya ka ti la dangim rung sya ka ni la dangi syukut no le se tang ha ka ban syu ajumut la ne tang ha ka ba syu ben syu kan tho nabar le se kanumla le se ban pen urlong ye sibun ki jing angnut ye ki jing trang tinga ka shimba ka sensar khadar ka di ka ba khut ka ba suba ya ka ba dei ubli no bu no thau hi ubal ai hangi nga shim ba ka di ka wei na kilat ya ka ba ngin peteng ya ka ban syakri ya ka ri ba ka jeb ndu ba ya ka jala hi ba ka wei nga shim ka di ka wei na kilat ya ka ba kum samla rang ba nga sngo ba nga layar kotbor bana terong lem ya ka sensar ka khadar jong ka jala ba jong ka ri hi ba ka wei na ta ka daw nga jit ya ka ban beteng ya ka ta ka jing syakri jong ha kane ka banta kum nong thau an la da dei ka mon ka jong ble te ka tu ka jingkli ka bang abu ye phi a ka bai dei pat bar kani ka jingthmu go jong phi bane khun ne ka election MP bale phi jet ya ka election shaka parliament umdei ya ka yeng darbar thau an ne ka election ke CDC mar ki ju ong ba ha ka election MP ka jinglut ka khamduna to ka ta kala bande ka daw la ni ki daw pa ki paton ka kos mo ha ka bodi bat ka jing ong bala da yele MP ka jinglut ka shong duna nga thrai ka shong ha ki candidate kata kin sadon ki lese ki la bandon ki candidate ki ba khampulut khambun na ka MP lese don ki candidate ki ba khamlut duna ha ka MLA ban ye ki katu ka ni ki candidate ki ba pelut ha ka MDC te ka jinglut jong ka election ka shong ha ka jing pendon kam jong kita kinong ya khun ya kata ka election ngam da shim ba ka dei na ka daw ba ka khamduna ka jinglut banga ya khun ya MP henry ka daw ka ba kongsan ya ka banga ngarai ban ya khun ya ka election MP ka di hadin ba ngilakaren na ka por sa ka por ya ki mat ki jura ki ba kum ka jala bat ka jeb nriu ngile tungku ngila dawa ya ka LP ngila dawa ka jing penrung ya ka ketin kasih ke schedule ngila dawa ya ka ban penbet yo put usam ngila dawa ban penbha ban penjanai ban penklan chu ya ka sik schedule ka jongi ngila dawa ru ban don ya kata ka separate kadet nalor kata ngiyo ya ki jing jenjar jong ki khun samla ki jongi laki dei ki nong hikai laki dei ki nong trei bat mentala da pinpet ya ka jing don kam jongi kum ka jala ban wan ra ya ka roi kapar ngidei ka deficit state ya ka badang don kam bah shibun ke jing arab jong ka sarkar India dan ni kata ka sarkar kami tiladang ipet ya kini baro ki jing dawa ki jongi ki sakut hapo jong ka government of India la ni hapo jong ka parliament da phini ong ka ILP ru ka state kala da pass ya ka resolution ka tin khasiru ka state kala da pass ya ki resolution dong ka uput usam ki state government kila ban ya penbet mutually tinri habukut hi ban penbet uput usam ni hab hi banwan ra ya ka amendment ya ka North East Organization Act ya ka pa ka bor jong ka di tang ka parliament pin ong separate ka det ru ka di hi ka rai jong ka parliament ban penklan ya ka sik schedule ka di ban di hab banwan ra ka amendment ha ka sik schedule ka jing don kini baro kimat ki jura ya ka ba mengaku menong lam sang bahalang ala imsngi ya ka ban keren ya ka ban dawa la dai ne keren ya ka jing persya ya ka UCC la dang ya keren ya ka jing persya ya kata ka jing imposition jong ka Hindu tuaru kini ki tungku hi bat ka sarkar India kini ki tungku hi bat ka parliament kani kini ka daw ka ba kongsan ya ka ya nga bangala rai ban jit ya ka MP election ka kos kam da dei ngam ngej hiru bangan yele election da ka ba penon kam da ka pisa ka tangka ngadon da ka jingej bangin yele election da ka ba terwa da ki mat ki jura sha upajba bat ki pajba ru ki de ban jit ye ki nong mi khmat ane ki nong thau an da ka ba pension nong rem halor ki mat ki jura ti kata ka de ka daw ka ba penlong nga ban jit ban ya khun ye ka MP election bitu barobat beling akli ni ka jingkli na ma ba bunsian hi habangi phais ki election ki bobon ki kertong ba ki khun ki election ki bo ka pisa khmat kata de ka daw akli ye phi ki ni jingkli ho philapan sngo ye kita ki mat ki jura ki jong pi kata ki bangin saya keren kham hadien bat sakoi ke jingkli ka bangan
shim na ka ek ba phi pen sngo ba hadin ba philadon benta ka ha ka seng ka ba phidon kata ka new tribute council ko president phi la jupen sngo shiki nomi khmat lani shika sarkar shikini ki nong thoan ki jongi ten rementa ba phidon pa da ko politics phio ayu ha to phio nem ya kalat ka kabu ya ka ba phin wala phim pat long ron de phila long du khot pat apo kawai na kita gi seng san perthai kita United Democratic Party hato haba phi ai jingmot ki pidiang ne am ki kinu gi jingmot phila judon nem ki ba phina ai jingmot ya ka ngathrai ke benikong kebangan jubab ya kata kalong ba kumba fitip ngadang su syong naka kamseng bahalang ngarung syaka politics kamdei ke besuk watang banyo ya ka tiket naka ni ka seng trairi ke bala slem bat ke babun ki amle tilada kila pediang yang wat banlong u kandidat ngam semla lej syaka UDP ban terwai lah di banlong u kandidat klaim daya keren lupa ya kimat ki jura kadi halor kata kan orim bahia shibun ba kimat ki jura ki ba manga terwa ki agree la ni ki pediang na takadaw nga sa nut ban terwai la di ban yakun naka UDP bat nga sutenat kalong ban halor ka UDP ka donru mentah pedeng gajing trilang bat ka seng HSPDP ka we na ki seng rulum ki bala slem ha ka jala jongi but officially nga ngadi kandidat jong ka RDA ho usembol ka file ka nomination ke jonga nganiat na ka UDP henry nga di kortong jong ka RDA jong ka Regional Democratic Alliance ka senjuk jong ka UDP bat ka HSPDP ti ngangap haka jing ya keren ke jonga bat kinong elam jong kini ki atli ki parti ngi ya menjur ya sibun ba ki mat ki jura ki bangala keren haka por ka seng balang ngi ya dei kata ka objektif la ni kata ka mindset ngi kham ya jan kumbangala penpau haka singi bangarung haka UDP ngiyoi bakadon kata ka resemblant lane kata ka jing ya serim haka sain perkhat haka sensyar ka kadar dat kadau nga sa jitru ya ka UDP kum ke parti ban mentang setenat ban bangami khmat ya artli ki regional party ki bala slem ki bala rimba haka jala ka jongi bat nga nut ban ban jubab kolong ba haka pot bangi pen betru ya ki mat ki jura ki babun ki jing ai jing mot nak liang jong ki nong yalam ki peliang kruit mensim lada kadi ke bakalaru ki pen i ba pet kamlong ka hap ngi hap ban le kumni ka ki ai jing mot ba di pen bha di ban research isu di ban penjanai isu but lada kim pediang ru ki wanra da ka alternative opinion ya ka ba haka jing sngo jonga kadi kani ke ba penlong ya kesensyar kadar pajba ka ba yej bej ba renti bat ka ba don jing mot Pilapan so ya ga taga jing jet ka jong pi ya ka UDP ndai lada ngi phai pat ak bede ba ka sur ka jong pajba babon ki kan tho ya ka UDP ka bodan hapo ka sarkar MDA namar balai lada ngi ngap ikai ka ba phi keren ma phi long ba hoj phi keren ni kita ki mat ki jura kita ki jing e ka jong pajba de ban ong pajba pat pediang namar ba juyo sngo bagi kani ka seng ka ba phirong kan keren kita ki chinge kata di ka sur ka jong pajma hatu phi jeru ye ka UDP hatu ka dei namar ba kala don lupa bon ngut ki MLA mamenta phio additional seblong sa arngut ki MLA ki bedi na HSP hapo kalama jong ka RDA hatu kata kala pandai kawai ka jingjit chonga ye ka UDP bat ye ka RDA kum ka kanhun senjuk ban ye le MP kamdei halor ba ngapet ya ta jing bun pat dan jing dun pat jong ka jing rung jonga sya ka UDP kadai pre shuaban declare ka tiket hakapor bangarung sya ka UDP kampat syai ru lakin ai tiket you know ka perthai ka sakhi ya kata di tang hadin arbanai dunai ba kisa declare ya ka jing yo ka jonga ya ka ban khun ya ne election tila dangi ong ba ka jingrum jonga sya ka UDP ka dei betang nam ta ban khun election ka long bakala ka jingrum jonga sya ka UDP kum ka parti ka long halor ka norim ba ngai la ding ne thu hok ba ngadei ubriu uba ya ki regional party ngala yo lat ban thabut mo na du usnem arajat pra ngampat semla thep ya kabut ka jonga sya ki national party ngadei ubriu ubadon ke jinget ke baskem baladangi la bantei ban penbha ban penjanai ban kentiu ya ka jelah ba dia kari India ka diling ba ki regional party
ngaburom ya borok ki regional party kamut banong bang ngam syam lasno syaki wi ki regional party ka dei namar bang iben lani ngam ihab bat ki ngaburom ya borok ki regional party ki badon haka jala me khlia tin rei habang apet pat ya ka jinglong jong kinong elam habang pension nong rim ya ka jinglong majority la ta ka jinglong rangba ha kinong elam nga yo iba ki nong elam ki badon ha ka UDP ki kamlong ki briu ki barangba ki kamlong ki briu ki ba sngap lem ya ka jing ai jing mod ki nolor kataru ki don sibun ba ki nong elam haba ki don sibun ki nong elam ki don de ki phongut ki nong elam kasuk yangi ban ni ai jing mod le sing ila ban ya pher jing mod bad uai khandai ngila banya dei jemut haka kan hun ka sat long kumta tingi pet bad da ko burom ye ki we ki party ngi nga kham yo i ba ki don we ar ki no ngelam le sidangim ya dei jemut bad tu we kala shu kut no ka jing ya dei ga jung hen re ka yudu pi pat ka di ka kan hun ka bala sei ya shibun ki no ngelam hadu mta ka don shibun gut ki no ngelam ki don ki no ngelam ki bala long rangba ki bala i ba haka san hima sima ki dei ki no ngelam ki bala yalam teng ya ki kenhun seng balang ki don ki nong elam ki bala dei ki nong elam jong ki balang ki don ki nong elam ki bala experience bah haka sensar ka khadar haka governance haka politics ti kum usamla uba pensiong nong rim ya barok kine ngayo i ba ka UDP ka di ka parti ka biang tam ya ka bangan pensno elade kila bandon hang ni hang tai le se ki jing bombiang ki jing bom ko anrei ngai la ding na tu hok api ngam ju shim ya la di kum ubru obiang lut hapro kiliang ngadi tang ubru uba ngadon la ka jong ka jing duna hari na lor ka jing duna pat ngai ngu yo blei ba u ai yang ya shibun ki jing bha hanga but angets kem bala da lengba kini ki jing bha ka jing bha ka jonga le si ne combine la ne sno lang but ka jing bha jung samat ba but jing bha jung ba pol jing bha but kui le singila ban sandur ban wanra ya ta ka jing bha ban penbah ia ka UDP but ia ka jelahi parok kuwi ngalong ngadon yang kata ka positive mindset bangila ban kam penbah ban kam pajanai ka UDP ku makalong mata kadi ka parti ka bebiang kadi ka UDP ka badon ya ki nong elam ki bala i ki bala rangba handrei ngidang lapat ban penbah ban penjanai banang kentiu shu ya kan ke parti na ko ka pos baru bot ke try ka daw ka pelong nama kum bangalapan soi phi mene ya ka sur ka jong pat ba pakan kan tho ya ka UDP kumu samlau bula i ka jing yu i ga jong phi hadu ba pinda wat hapdeng gini ki jing kan tho ki babon dai phi lej mat pini so phi ka jingkeli ka long ba kumno ngin tip ya ka sur jong pat ba hatongin pensiong nong rim na ka social media hatongin pensiong nong rim hakanu gadur bentip ya kasur jong pajba bentip ya kasur ke pajba kabala ben justify la ne kabala ben penkesan ke di election ka UDP la da pinken na baro ki parti ki bodon po kasi jan dehil ka di ka wei ne ki parti ka bayo sibun ba ka vote share te kumno piong bagi pajba ki kan tho aba kani ka di parti ka bayo sibun ba ka vote share ti ladang ipet na kata ka nong rim ngila banong baka UDP ke di ke parti ke bayo buntam ya ke jing kersan ya ke jing yaro na baro ki parti ke badon po kasi jente hil kani ke di ke parti ke bayo si buntam ki emele kumno pyong bo pajba u kan tho haba ujit de pajba u budget ya kini ke emele ladangin ong ya ke social media ha ke jing kan tho da ka buram ngi yo i mo ha ki social media le se ki viewership la ne ki nong page kin don laipo hadu sampo hajar kawi ke news kidon katu kan ki bapoi da kilak ru na pedeng jong kini ngayo i kinong comments kindon laispa hadu sanspa angut hardly bakin poi si hajar ti na pedeng kini ki sauspa sanspa angut kan no ki bolong genuine le si kindon ki bodon da ki totally ki account le si ki lak bodon kam da ki apps la ne ki ka jing start ke technology menta ka batang we bru ula ban ai tangwei bottom kilala ban mi sibun ba ki comment tingam yo i ban ong bangin rai ba ka social media comment kan di ka sur ke jong pajba ka sur ke jong pajba ka ba shisha ka di ka sur ke jong pajba ka ba kilet po EVM machine ban press tinga nga disagree ya ka opinion ka mama pipi ong ba ki pajba ki kim so tenat ya ki UDP kumba poi kumba pau ka mandit ki pajba ki ai jing kersan dang UDP bat ngai scam ba
sa ka jing pensno ka jonga bat ki we ki rurong ba sa UDP nginang yo shu ya ka jing kersan ka ba khamba ka ba khamjanai bat ngadon ka jing kerben ka wood share dong ka UDP nang ne khmat kanang kiu bat nginang yo ka jing kersan jong paj ba hatu kata de jing scam jumut ka jong phi namar kumbagalong hi ka politics ka kala na ka por hoat ka election ka bladap ka MLA kila bon yo takadar ngot hatu ngintip ngimla ban tepat yo ka don ka jingkala andai lagda ka don kata ka jingkala ka perkhat perdan ka jong pai ba da kanuk pat ka benta phin lej ban pin so tho yakini gi namar la dengi ong la don arne laingot ru ki ba ot andai ngi don kam ru pat ban pin shai da kanu try ka lenti ka ba pin shai namar ki ba bon mentau pai ba ki ot khamtam e ya ta ki brio ki badan hapo ka sarkar ya ki balong kum kita ki menteri sarkar na ka UDP ki kentho jur ye kini ta kanu ko rukom phila ban pensau shu pai ba phi ladang ye keren syapang ka jing don jong ki pai ba ki bom sultanat ya ka sarkar ngatharai kampat judon kata ka por haka jalam khliala ne haka ri India bahkan don kata ka sarkar ka bon yo 100% support na ki pai ba no song ngasait kan mau ya ka wei ga jing thu khana ka bang puli ki ong ba udon wei us im mo uba la le bah ya kata ka hima tin ri don pat ki bakan tho bat habala kali to us im ba balai ki ne ki khandiat ngut ki kan tho ka jubab jong u kalong ba le si umpat semala ban le bah ya kita ki no kan tho khandiat ngut ti kumju ngatharai ka manu ru ubrio uba shimti hi ya ka bor sarkar ban longkom ki minister ban longkom ki chief minister ba un light na ka jing sha kan tho ngatharai kan long very rare kan long duna ba no blai ka expectation ga jong upaj ba kalong ka bajur hadu kata ka jing kwa ka jong upaj ba kalong ba let's say ban yo ya shibun ki light pendoi manu bom kwa ya ki lat pendoi ke babiang manu bom kwa ya ki anya dari ke babiang manu bom kwa kum ya ka LP in rehaba ka resolution ru kalapas ke di sarkar India ka babat ya ka manu bom kwa ban pendrung ya tin kasi hak schedule tingayo i lesi kan ni ke jing bom pat urlong kini ki mat ki jura ki baban khia ya ka jela bat ya ka jemdru ka penlong ya ki bru lesi ban pinpoint ngane ban kedokti no ya no ban haba pilong ki no ngelam haba ngisim ya ka kedan no ngelam ngi haban longkum ki ding sando ki ba ki pajba ki haban san ki haban keren ki haban kentho andrei haba kut hi nga kentu ye ki nong song snong bodon burom go jongi kalong ba haba ngi thau tara ya no tongin thaulang ye ki jing bha bat kumju ru ye ki jing duna radang ngi shu kedo no be tang ye ki jing duna jong kanu kan hun ka balai ba kanom don kanu kan hun la ni ka parti la ni ka sarkar ha ka partai ka balat na ka jingsha kan tho ki balat na ka jingsha kan no nganom don na si unu sim la ni emperor ha ka partai ka ba enyo be le si 6% jong ka jing ro ti ka opsan dau ka jingsha ya ro ka jingsha kan tho ke de shibenta jong ka jing im dong yalam na ka liang ka jonga ngala long prepare ban mat ya kata ngalong prepare ban mat ya ki jing yaro ngalong prepare ban mat ya ki jing sya kan tho ten ri tang kan ga wei kalong ba habangi sim ya kene ka kardan nong elam lada don sibun ki nong yaro lani don katu ga ni ki no kan tho ka direction go jonga lani kata kalenti ya ka ba manga ngakwa ban poi sya ka thong ya ka ban yada ban pene pensa ba kentiu ya ka jep mriu nganom bakala lenti sata ngadon ya ki jing angnut nganile kan bala ban pois ta ka thong compare laki don kinong yero compare laki don kinong kan tho re ka jingmut ka jonga ya ka ban sakri ya ka riba ka jap ndru nganom sya ta ha kini ke baro to barbot kumba piskam jingmut ba karai kan de lingba ka EVM ti nginge to dia ka election commission da kalapen bana ya ka tarik ban pelong election bagi pajba kini cik EVM ban nyoy ko vote inap ya kata ka singi tementangan poi pat skwe ka jingkeli kata ka bedai nomor P1 na ka seng ka bedi kita ka HYC ko mga laong mene ka seng balang ti hot ki babon kinoy lam seng balang ki larung sa ka politics andre menta ka ju ka jingkeli ka wan ya piru lingba marsni masen pen banabu ba Robert John Kharjaren unrung sa ka politics ki pajba ki ong hato uni un long lang kumju kumbalong kiwe lani un compare kai ka jingbot jing perkhat ka badan hapo ka mensim ka jong pi
Adian ba pila rai ka politis ngangit pila yos ngoy kum kita gijing keren na kapor. Ombaro ki nongelam seng balang ki beradan hakasan hima ki bakalan tino. Ki don ki nongelam seng balang ki bala tribha ya ka riba ka jap ru jongi. Manong kwa banjir kerteng ra ki don. Nginom la ban len ya ka. Let's say uwe uba ngala banjir kerteng di ba buleng do. Nginom la banong ba buleng do uba kalano kum nongelam hakasan hima sima. Ula ri kendong ialah ka jong ka burom ka kor ulabat ya kata tenrei ka wei ka ba ki pajba haba ki yo i yang i ki seng balang bangi rung syaka sanhima sima kalong ba ngila dei lupa ki nongelam jong ki pajba haswa bangin sno syaka politics ti haba ngila dei lupa ki nongelam ke expectation lan ta ka jing khmi lenti ka jong pajba yo nongelam kala jur lupa nadu dang sedang kilakwa no babaro unla ban penurlong ti hanrei pan kiklet no pat ban ong ba haba udei unong yalam kum ubri udon kamru ya ka jing yo jing kersan na baro kiliang nga ainuk saya pi kum ya ka khanam ban swamo kala mi syagari ba ka ja unriu da ka jing terang da ka jing angnut ban penbha ya ka ja unriu jongi kawai artli ki konferensi ki lajit si saya ka the rest ki klemjit ya ka ti arngut haka dorbar jong ri phengut kila persyang ngam yo i ngam ong bagi klem persyang ngakan mau ya ke embos i ba poleng do ila ready wat ban resign ya ka ministership kat nongot ki banut bandon kum ya kata ngayo i ki nong yalang sem balang ngan ainuk sabiang la si ba poleng do ubula mi kumunong yalang masang balang urung sya ka regional party une haka regional party haka konferensi ke ba 10% tam ki non tribal vote kalau ka ba watang ban sustain yala di haka tu ka jaj konferensi ngiyo i kum i ba jeminu motho mo unong yalam jongi upoy haka du konferensi ka ba non tribal vote ka ba syarkhai ba kine haka regional party kidang la ban sustain ban yo ka tu ka vote ti kamdei ka ba suk yaki yangi kinong yalam seng balang bandrung ha ka sanhima sima noblei kata ka jing terang kata ka jing angnut ke jong upajba kala jodupa nadu basdang tenrei kumbang ong api nang ne syakmat mo ngan shim ya kanuk sabab ha jong kinong yalam ba iki jongi ki bela persyang ban le bha ya ka riba ka jam ru ngan len na ka jing bakla ka jongki bat ngait skem ba da ka jing don kat lang ka jong ublei no bu no thau bat da ka jing ya duailam jong upajba jong kari ba ka jam riu ngin la ban pon odlong ka wei ka jing kali ki pajba ki jongi kalong ba haba piu i yang ikum kinong lang sang balang bangimi syakane ka lumpung lada dei ba pi job hato pila duailang ne nam ta jongi ya ka bangin yai ne ha kata ka norim ngidon kam kum gibriu ngila ban on ngila ban hap ngila ban bakalang ngidon kamru ya ke jing duailang ke jong pajba ngidakwa ya ki pajba ba haswa bakin kentho haswa bakin keno kinda duailang nam ta jongi kum kinong elam ya ka bangila ban syakri kam ba ya ka riba ka jap ru jongi bat angai scam ba leng ba ka jing ai ka ketika mon ka ketika diang leng ba ka jing duailang jong ki nong jong ki pajba jong ka jap ru hi barok khoi ngin la ya ka ban yaine ha kata ka thong ban pen urlong ya sibun ba ki mat ki jura ki bakhia ya ka riba ka jap ru jongi to barbon mintang in phai pan hawede thik bakani ka election MP Lok Sabha ka chingkali ka baning kong hato ka UDP ka la ban thau prthai kum ka seng riulom lada pi sha jet ma pi hangthe Lok Sabha lani hapo kari India kum ka seng riulom ma bi bon ki kin tho ba ki seng riulom ki kot tanga khana para hato ka la ban thau prthai ngam tharai bagi seng rulum kin kut tanga khana para ka jing ong bagi seng rulum ka kut tanga khana para ka di tangka mid lan di tangka khana pruskam we no ginong elam seng rulum uma i hoping ula poi sadu ka dorbar parlimen I professor Gigi Swell ho wat la yole kum independent ringim ngim ka de jing sha bade ki regional party lan ki seng rulum ki balaya combine lang lan ki baya terilang ki bala pen poi u sadu sadali tingim kut tengah kana para hot hadin kata ki bobun ki MP ki dei tang ki nakaseng kongres ti haba pi ki bajba ki klem jit
ya kita ki MP kandidat na ki sengrulum tikin lek kumno ban lek keren na parlimen abi kelam jen tian ringim syam lakut ngila da proof haka history kala keren sai ba ngila da poiteng syaka dorwar ba ha parlimen but kitu kirang ba ki balanga keren mensua iba hoping stone ling do but i professor Gigi Suel kim syam ladai ki bom syam la contribute haka parlimen u professor Gigi Suel le ula ban bat hadu ka kedan deputy speaker te kala de gajing song sarong ya ka riba ka jap mergo jongi bat ula proof daladehi balada pidan ya ka kapasti hapi anom dan mono bala ban khang kata de ka wei ka bang kwa ban ong ka baar pat kalong ba ka syong haki isu yu ngi terwa laningi keren na parlimen shubu mtangi ngi keren nam ta ka jing yada jong ki seng rulum kumno pi ong bangi don marwei haba tang ki MP ki ban mi khamat ya ke ST reserve seat ka don sau phunyongot kemut kumno sau phunyongot tu tribal MP udon bet ha ka lok sabha tilada katto kat ni ki tribal kila ban job na ki open category seat mo na ki on reserve seat ti sanpho ar ngila bandan ti ka syong hangi kumno ngi trilang ka syong hangi kumno ngi bridge bat ngi pensengau ya kita ki mat ki jura bat ngai scam balada ngi dei ki ba sngothu ya kanu kamat ngai scam balada ngila ban persngothu ya ke jing e ki ba mangi kum ka jap ru go jongi ngi man ya ki jing e ki wei ki MP ru kin kersan re shubu menta pilet dak parti ke bahe mo lada tang kata ka parti watang ya kasur go jong piru kampedeng pilakut kasur go jong pi ngan ai nuksa menta shubu ka don ka parti e ke belong pro muslim pilet kum Kristen watang tu ru parti le jong ru pilasa sya perskamjar dekan mentoi iu ba pin ong ba ba pinlech haka parti he henry watang haka parti le jong ru phimla ban convince man suang ila cha yo sngo ya kan jing ong budget yang ke parti ke jongi mo ngidon ha state government ngidon ha assam ngidon ha central government ngin pen bet yo put usam bet sa uput usam adu unta kidon ki parti ki bong ba jit yang ingin wara taka double taka triple engine no ngidon lang ha central government ngidon lang ha state government katin kasih schedule sei ka poi khlompoi sei kijing dawa ya ka LP Henry Bunsin kelong ba ngilap penban bakini kile ya menjur penban bat ki wiki parti ban pendu ya ke ajing angnut ya kijing terang ka jongi ka amendment yang asik schedule kalau de kijing terang ka jing angnut jong sibun ba ukun nyo trep namar ngitip kadon sibun kijing doko ka asik schedule ngidon kam ban pen bahaya ka hari kita ki parti ki belakam ki belami khman nam tahu pajba la bun sin ki klem semala ka jing kam balada ki job kini ki parti he pat kin dia da ya ka hok money blay ha ka ri india hi barok we kam semlalong urlong kataru ka sakut hi tangha ka campaign election ti ngangas ngo balada ki pajba ki nang ban jit ya ubriu ubala ban keren ubala ban persunguthu ya ki we ki MP unla ban pen kongu ye ki weiru ki parti ki bakarsan ansa ka baar ka banga kwa ban keren kolong ba bun le si na padeng jongi ngim tip ba kari india menta don tang riu telikin ki national party na padeng kini kin riu telikin national party tang ka wei le si ngila ban ong bakadon ya national force kata ka di BJP wat ka kongres so menta is no longer a national force kum ke NPP ka di ka national party tang ba kan hatung ngila ba ong bakadon ya ta ka national force la ne ta ka impact habar ka wei dia em san phusan tam ki party ki de ki regional party mentang idon arteli ki alliance ki bak hampau hasokar India ke NDA bat ka India blocks la ne ke India alliance mo ha ke NDA don tang arteli ki national party the rest naki arpo kat no tam ki parti kidai ki regional party ti karin dia hi barok away penomla banlen bahadu menta ka vote share jong ka haka politics what haka national election ru majority jong ka vote share kidang pat hi ki regional party ti ngangas ngau ba lada kum ki regional party nginang ya ka ban persngau nginang ya ka ban pen i ya ke jing e ya ke jing shisha ya ke jing angnut kum ka jongi ngam yo i baki wei ki regional party kum ngi ong na lor mangi idon san pho tam ki regional party ki ban poi ha ka parliament tika syong hau breu kum no ba pin pen ko ngu ya ki wei bat ngangai scam ba lada pio yo bru ba biang unla ban pen ko ngu bat ya ki wei ki party hari lada pio yo bru ban biang watang ya ka party lo jong ru unam la ban pen ko ngu to pisno
kum kertong ka UDP kum ka UDP kala ban pen kongo ikini ki wei ki sang rulum ki budan pat kini ki wei ki jela ngas ngau ba ngadon ya kata ka pasti ngadon ya kata ka jingla ba lada ki pajba ki ibet ngin la ban pen kongo ye ki wei ki parti bakin kersan ne ki mat ki jura ki jongi kum ka LP kum ga jing pendrung ya ketin kasi hai ke schedule kin kersan ngi kum no ban wanra amendment ya sik schedule kum ba ong pi amendment ya sik schedule kadi ka tribal policy kane ka jing ka sik schedule la plan la penjana ya ka jing mut ban ay ka tribal administration ka syong ba hau briu ngayo i ka syong ba hau briu bat lada ngi la kum ka jing dawa ba pendrung ya ka ketin kasi schedule kidon syubun ki ketin ki ba up ti lada nginang kum no ban lobby lada nginang kum no ban trilang ngin poi be cha ka thong bar beleng ong api banganut ban pen ko ngu ye ka wei ka long ba habakut hi ubriu wat la udei makana u politician ya ka hok ba de ka jing hisya un burom lada ngingila ban keren ya ka hok lada ngingila ban keren ya ka jing hisya lada ngingila ban pen i ya ki ya ka ei ka badi ka hok ka jongi ya ka ei ka bamangi kum ka jap meru bat ka jalangi don kam ngas ngo ban ong ngidingila ngan ai ka wei ka nuksa kum ka flagship program SSA hot ki wei ki jala ki ba he ki balala ban penrung no ya ki yenong kai SSA sya ka education department jo state let's say kim da don kam show re mangi ngide ka deficit state ya ka ba ka revenue ka jongi ka duna tingila am ban argu bat ka sarkar India ban pen iya ta ki facts ya ta ki figure ba beling ngidang don kam ya ka program ba kan continue ban ngi ngila ban ya keren ban ong ba ya ki wei ki jala pipila ban wara tang sispa singi ya skim energy singi don kam sispa arpau le se no bele piklam ai te direct funding yang ngi don ya ka Josephel garau ngi don ya ka norim ka baskem ba bele ma pidang ai yang ngi klamyo ya ka fund lomba ka tu eti shaki local governance ka jongi tingi don ya ka hok ti ngasubon ong ba habakut hi wat la dangi per ha ki party wat la dangi per ha ka jingya dei haka san perkat hakikat tu kat ne kikam rengenge scam balada philahi ban keren ya ka jing sisa ubriu unu ubriu hi un buro nan connectin na phi ba robot namar phi ong ba ladangi la ban pen sngoi ta ki mat ki badon jing ye dei lang bat kini ki we ki bai dei ki ta ki tribal lagalong hapo kani ka than chte lamingi lane station rithor le rengi pej pen hakapor ka baga jela Meghalaya kamtam ni rikhasi jaintia ngi dawai ka mat ILP de kensan pat kadon ko ga jela ka badang shu bo ikni ka mat jing dawa tang katu kan ni por de kalayo pedang ya ka pat pan pentri kam ya kata ka inalan permit apo state ka jongka henry ka deiru ka jela nak ni ka than chte lamingi nang ni na not is jongi nengi mi pat bakan don pat kanu ka ta ka jing kersan bakan ai pat ka Meghalaya baka de banyo lang pat eta kamat to ke ei pat ka jingduna hangta mar fiong bak la ban pen urlong re ei pat ka jingduna kan don hangta pi hakini nadu arjakat khandai ni kumunong lasang balang la follow up ba ya ka LP ngile keren ba state government ngile keren ya KMP bat ka bas ngosi nganut ban ong ba KMP bodon buron mejongi watang ka LP ru kim sung thu ba pipet hakani ka last parliament session ya ka grau ya kata ka nongrem ba balai mangingi don kam ya ka LP kalong very flimsy grau ngi dawa ya ka LP khnang ba ngila ban yada ya ka jinglong karpang ka jongi hakano korkom ni haban yada na balai ngi sajong ba ubabun pat usensyar tilada ka jingwan rung kertlep jong ki menderi kalak ham tamban yang ngi sa tam ka number ka jongi ki trai muluk hakiwei ka bomot ki bari kan sensara ngi kan lang ko Tripura kata ka di kan nongrim ka ba klandu ka ba mangi ong ba ngi dawai ka LP na moble ngi haban maintain ya kan ka population ratio ya ka ba mangi ngi nom dei ban sa aw number hakiwei kita ki jing ya kini kam ya kini jam hang ni hang tai bat ki non tribal ki dei ki lesi ki balai ki basau ki basan ki daw re mainly kalong ba ni haban bat haladi ya ka sensar khadar ladangi bat haladi ki sensar khadar itu ki anya dari ki jongi kum ga reservation policy ka sik schedule ka lantern so kenne kensa ladangi sa tamno ki lawan da ki we kin delete ya ki kin weng no ya ki tika nongrim jong ka LP ka di kumnu ba bangin penne ya kata ka boong ba ailat ya rulum un sensar
ya ka jala rilum kat kum ke jing start ke jong rilum ti lada pi penon kam da gitu ki grau lani da gitu ki justification bandawa monu ban sngap pi kanom don ki MP jong kari India le si ki ban ong ba ki kelmen ban tip ba neutral un kalano minority ha ke jala makle lani ukasi garo badu jentia le si ngini kalano ki minority hal ka jong kari tihnrai lada ngi project pat ya kan ni ke demand ke jongi da kumoi pat nom don ra mano kersan rai ladang inang pan persngau kumangi ong pi ka syong ha ubriu ka syong ha ka jing sungu thu janai ya ka kam ti lada ngi sungu thu janai ya ka kam ngayo i ba kin kersan ka jing bom yo borok sikata kalong balik si kita ki briu ki jongi ki badan parlimen kim sungu thu janai ya ka kam le si sudan mano ba syu ong ki song bahaban keren klem da sungu thu klem da le homok klem da pensitom ya ladi ti kumno pin keren ka ba pin le barbot mar ne fikran spang ta national force kumba piong ka dan ka BJP ka pin kesan be halade da ka baong bak ka balaja ya ka bakilala ban urlong hakibe ki jela na jen dala pila ai yang yo nong yelam chief minister Abu David na ka BJP ngin pen biang pi kata kalau the double engine nomor tang kan ke election yang beliru kata de ka jingelap ka jongki te tu pishim ba ka jinglej ka jongpi la da pisha jet pila ban punurlong lani yo ka BJP ka wan me ha ka bor kanum pediang nomor ka jingkmi lingti ka jongki gidon la ka jongko ka national interest jongki pin na takadau kalau nadu menengi ong ba ka jingkwa ban yakun election ka jonga ka di dakimat daki jura kemud da ka nongrim ke baskem kam dadi da ka jing long political affiliation bano hatongi nut banong ba ka parliament ka jongi mata country kam no da ka jing sngo political party affiliation nga don ka jinget ke baskem balada ubri Ukraine ya ka jing sisa uwei uparabu un burom ya kata tika syong tangkum ngin project e ki demand ki jongi ka syong tangkum ngin convince ya ki wei bakin sungu thu ya ka jing jenjar ngi kwa ban argu ya ki kies ki jongi lani ki demand ki jongi ha kata ka dur ka ba uni ubru bas ngapru un sungu thu lang ya kata ka jing ya ta ka jing jenjar ka jongi ladang ngi la ban le ya kata ngam yo i ba ka BJP kan blok ngi la ne la da kawan kan ka alliance kan blok ngi ka syong hangi kumno ngi bangin pensngau ya kan kamat harangkat ki jing sisa harangkat ki propo data harangkat ka nongrim ka baklan ha ka jing sungu thu ya ka an ngasu ladang ngi la ban le ta kan nomdon kan ka jing ya ka ngadon ya ta ka jing ka baskem lanjo nang ni ka issue ba de ba kan ka issue bangi crunch punk influx te menengi la yo sngo papila keren rush pang kata ketian kasi ban penrung po ka kernet ka bapra ski pat ki mat ki ba pipi bu akhmat menta akhmat jong pat ba ya ka ba upat ba pin sngo pin hun yu u ba un ai shisha un le shisha sta ka EVM ka ba pipi angnut ba un nyon shisha to button mandai ha ka sharp ka ba pipi yakon yakani ka election kawai na kimat ya kaba na kaliang ka jongi kum ka RDA ngi lai agree ka ba ngide ban keren kolong ba ngide ki party ki ba don ka kantin democratic hangi kamut ngide ki party ki ba buram ya ka sensar khadar pajba kawai na ka jing yo i ka jonga ya ka jing doko jong ka sensar khadar pajba hari India kolong ba ki pajba hadin bala debjit ya kita ki representative hadin bala debjit ita ki legislator kim don shu ya kata kasi banya don bentalang ha ka jing thau aj la draft ya ka bill le se de ki birokrat la pas kabinet kata ka kabinet le se shtayo tam ki shu place be po parliament dan po legislative assembly ya ta ka bill ki ya debate para maki yang tu but hadin kata ki shu pas be ki pajba kim don benta ha kata ka jingya shna ye kita ki an ki ba per but kani kelawan ra ya shibun ba ki kenram ha ka sensar ka khadar nat kadau ko weina ki jing angnut ka jongi kum ka RDA kalong bangin penklan laning strengthen ya ka democratic ha ka ri India hi porok ko we but kum ka jing ai jing mut kum no ban penklan ya kata ka sensar khadar pajba kalong bangin dawa bakala don kam bangin don ya ka constitutional provision
nam ta ka pre-legislation policy. Kan don kata ka consultation ya ki public hasua ba pinwan ra ya kanu kono bill kabumut bala dangi don kum kata constitutional provision for pre-legislation consultation policy kai ke badon kam kolong ba kino ki bill ba ka sarkar kanwan ra kadai ban bu soal ase ki public domain kala bande ki notice dan ki website ki pajba kin page kin UI ya ka anda kila UI kila ban ai jingmut but hadin bala dep ya kata ka sarkar lese ka sala ban table ya ka haki ying dor bar thoan kata ka diga wei jing trang ka jing anut ka jungi ka bar kumnungin pen klan ya ka sensar khadar pajba ngayu i hakini ki arsnem lain ka bomta ka jing ya tungku jong ka sarkar jalla bat ki governor pen ong ka Delhi Union Territory pen ong ka Karnataka bat ki wei ki jalla ngayu i kala jor hadu kata ki don ki kep ki ba ki state legislature ki haban le shadu sha Supreme Court watang ban yo ya ka sen na governor ngiyo i ka Delhi Union Territory kala haban shia bun mukadduma bat utu lieutenant governor jongka Union Territory jongka Delhi tinggal i baka don ka jing misuse ya ka power da ki governor tikum kata ka judge jinglong ngasungupon ong ba kumang itip mentau governor udai u constitutional nominal head umdai u real head jong ki state legislature ki jongi tinga hasngu bakala don kam ya ka ban review ban relook ya ka power ya ka function ya ka appointment ya ka transfer what ya ka impeachment ru ya ki governor khnang ba ngin island ba ya ka ei ka bo pajba ula aibor lengba ka VM ya ki MLA ki jongi ya ki state legislature repair kan don kata ka less intervention kata ka diga way kabenta kabanga kwa ban stress kan deiru ya ke employment POE ka jing bom yo kam yo jam ke jong ki khun samla ha ka jala ka jongi kala nang jur om dei tang ha ka jala ka jongi ha ka ri India hi borok we kala nang jur tingenom keren le se ya borok we ri India katu kat ni ki benta ki ba le se ngi la ban keren ha ka jala ka jongi kalong ba kumnu ngin pli kita ki lat ki lenti ba ki khun samla ki jongi ki yo ya ta ka employment habang ong ke employment ngamut le se tang ban ong ban yo ya kam sarkar ban su ong ba enla ban ai kam sarkar ya borok ki samlawat kam dei kam long ka bala ban long kata ten ringi haban yo ngi haban krit bat ya kata ka rukom ba nalor kam sarkar kin yo pat ya ki wei ki kam le se ki wei ki sektor ka wei na ki jingmut ki jing thrang ki jongi kalong ba ka don ko office memorandum ne thu phi ba ka ba ong ba hapo me khlia ha ka group CND ka kam ka badi ban ai shaki schedule right ka dei 100% ngam yo i ba kum kata la follow ha ki central institution ki bo pher ha ki office ki badon ha ka jalam khlia tilada ngingi ha ban follow ya kan ni ba mengingi de benio 100% ha kata ka ST reserve seat but ka basa kan dei sakatu ka percentage ka badang tam but leng ba kata ngin yo i ba ki buru jongi kin kam yo kam ha ki kam sarkar nalor kata ngidon kam bandon ka nom sone ka policy ka ban ong ba hakini ki institution ki bale yak tu ka outsourcing ka ba la IT hano haki company la ne haki organization ban thungkam da ka ba shu yashim contract yakum ki tu ngi don kam ya ka nom subala kumno let's say proper percent nginom dei ki de ban yo ki local ki jongi ki tu ki kam casual mo ki kam casual ha ka group D kala de ka por bakin ai 100% ya ki khun samla ki jongi ngidon kam ban seng ya ki special economic zone no blei ki bobun ki samla mentang yo iba ki don yang tak skill ya ka ban invest ya ki kam rei ka jing kia ha ka investment ka penlong ya ki khun samla ki jongi bakin nomla ban seng ya ki tanat kam jam pihab an wai ka khando pihaban tit ka khando hapan biang ya ka electrification u transformer u barem pihaban penbiang ka lada ki dei ki industry ki badon kam ka pihaban yo ya shibun ki environment clearance ki baper ban set up ya ki kam tidang idon pat ya kita ki special economic zone ya ke bale si ki khun samla ki jongi kin shu shim wai na ki jaka sarkar haidor ki baret ka electricity ka labiang ki rooms le si ki labiang ka jingdon kam haka
transport and communication belum malang ngila penbiang bat ladang idan kini ki special economic zone ya ka preferential pan de ban ai ki trairi trai muluk ngin la ban double ya ka ngila mempenkiu ya ka jingyo kam yo jam but kawai ki program kawai ki policy le si ka bangila ban ajengmut sa sarkar India kalong ba lada pinyo haka jing yo kam sarkar lani haka jing yo jingarap na ki sarkar menta kalong ba kidon kilongi long sem ki ba don langut ki kun barok langut yo jingarap na sarkar kidon ki ying ki ba lesiden sipo khat wengut ki family members umdon weiru uban yo jingarap na sarkar ti kum kani ka inequality kum kani ka jing kum kani ka jaj ngasoban ong bakala don kam bangin pendu lakum luk menungi di ban wanra ya ki policy ba ka sarkar at least ka di ban ai jingarap hakaban sengkam semjam ya ki samla ki jongi ha borok ki liang bat sakawai ke bentan nam ta ka employment ngasoban ong ba kala dei ka por ya ka jela ka jongi ban don ya kini ki institution la ni ki training center ki babiang kanang ba ngila ban ai ka training ke babiang ya coaching ke babiang kanang ba ki bru ke jongi ki la ban kerak ya kini ki competitive exam ki ba kum ka UPSC kum ki common entrance test hagi admission ki ba fair lada ngam yo i ba ki kun ya ki samla ki jongi ki duna ha ka jinlang ha jing tip mereka tang kadai tang namar bangim don ya kini ki coaching center ki babiang tiladang ila ban wanra ya kum kini kanang penmi ya shibun ba ki lat yo kam yo jam kumbaong pi ladangan sedang ban keren ya shibun ki mat ki jura kan sajrong pelat nga panmap nganomla ban keren lut ya ki mat ki jura le si haki rensan pejba ngin sala ban pensai ka weh din ka weh kini ki mat dei ba robert la da pipet ya ka jinglong jingman ha India menta ubanut ban ang banut ban keren punsien umat iki babon ki jing tenjo te ki babon ki habban pen kut no ru wat ek te ki jing dawa ki jing ki ladala la kren than ru malala pilong ben ndai hoi ni sotu mene piong pin yang ga nongrem ndai kum kini ki jing dawa ki ba pi pen sko ha ki ba khmat ndai lada ping ngamtep adu katno pin la ya kaban kren na khmat jong shubu lada ka BJP ke dang wan ka bor mangi ki babon ki kren la ngi pet na ki national television baki ki wan kita ki jing yale persya ya ki ba ka BJP ka pen da ka bor habide bat namar ba ka don ye ka bor company da ka bor ten rei maroi lada pisha jet ho ju pajba ngangit ngi pajba ya ka jing patai ka jumpi ndai ka baju ong hin ri ban pentrikam kam dei ka basuk de ngitep hangni ka jela ga jungi kumunong yelam seng balang ngila de ben i kumno pieki kumno pitur ndrei ngatrai dakano pat karukom kabapi pin le abai de pat kini kita ki majing dawa ki baklong kerpang ba khamtam be nam tau rit pat nam da kani ka jela ga jungi kanu karukom trai ka da ong tien pareng ka style ka kumno pin le pi kadi jing sang ni WE ha ka jinglong ka jingban ha ka hakini kisan senem khamtam baka don kata ka jinglong brutal ane kata ka jing persyang jong ka BJP ya ka ban knyot ane ban pensabjar gi bro tangba ban ong ba de tang ka BJP ka bale kata ka long bakala kongres pendirakan di kaju ka style functioning kawan ra ya ka emergency ka impose ya ka president rule la kem ya ki bro la set along ya ki bro kadi ka besar khai hakanu kono ga jalla ka ba ka wei ka parti ka one absolute majority kum kata ka sai don ben kamde tang don tang ka BJP ngi i ha por ba ka congress ka sansar ya ka ri India ro kum kata ka man ngi i ha ki state ki ba ka khamwan kan ka absolute majority ya kanu kono ro parti ka sai don kum kata ka jing khnyot ya ki pajba ti ka wei ne ki man le si ka ba ngide ban le la dei ban sajet kalong ba ngi habam penting kena ba freedom of speech and expression ka body ka fundamental right ka jongi kamam dei ban sha knyot ben ka jing misuse ya ka sedition law ka jing thep jubor da ka UAPA act
ia shibun ngiyo i mo ki don ki twitters ki journalist bagi tweet ki basu tweet ru la sha kem ya ki ha NSA la sha tap along ya ki kelong haduk ano ke besan ke bagi segment ki ladon ki whistleblowers ki AI activist ki bala sha ki MP ru ki don ki MP ru ki bala sha disqualify namar baki keren palan mo la sha pengat ya ki tenrai kumbang ong pi ba ngadon ka jingit scam ba ka kam sansyar ka khada nadu basdang kadi ke bau belai terekan rat la ai hangi kon benreu bat lada belai ai hangi kon benreu belai hi ne lam lenti yang i kumno kumbang ong ngidon kam ban build up ya ka relationship ke jongi ngidon kam ban build up ya ka lobby ke jongi ha barok kiliang bat ngangit scam ngadon ru ka jingkermen baladangi pensitom ya ladi ngi analyze ba ngi study ba ngi puli ba ngi da pensiong nong rim ba habang ile ya kanu kam kanam don kanu ko jing makani kan long jing klip ai bu pai ba un bisa la da poi kata ka por ba pidei ban keren ni kini mat ki cura ki jing ke jong pai ba bat la da kita ki noyelam ki bri ban sngap pi kim ko ban sngap bat ki persang ban penstom ye pi ta kino no kilang ban yet ki daw kilat kilinti ngatip nang ni pin lek marwai da bisa jet hatu pi kloi ban mat namar fiong ru filong kun kristan hatu pi kloi ban mat lani pinya pen ha kata ka por pi kuba ngajit ya ka politik ban sakri bat lada kata ka lenti jonga ban sakri ya ka jem dru kalong hadu ban mat ita ki jing jenjar ngila long prepare kabanga ka don kam bos nguthu kalong banga ngahap bos nguthu ba ka ke banga ngale ka ke banga keren kadai ka basisha kadai ka bala pensiong nong rim ha ka hok ha ka jing sisa but ka haban dei ka hok ka jongi ya ka bangi di ban keren tilah bangi dei ban keren ya ka hok mo la da dei ka por ka bahab ban mat kita ki jing mat sa suspend na parlimen la ne mat sya buk hakino ki jing sa kem ki jing sa arrest ngiyo i mentamo sa tap ed sa tap CBI lut ya barok ki nong yalam ki bakham keren tilada ka dei kata ka bahab ban ngahab ban yat kum unong yalam pajba nam ta ka kos jongkari ba ka jam rung along prepare de pi kum kurtong bo mi da kani ga jela breiru kristan pi kumno kai ka pi don pat ban yang yeladi hakata ka nong rim kum kristan lani ban bapin yo ya ka ban yada ya ka hok jongki kristan mark kai ka jikren ta kalong kumbangi lai i ngi i kalong kanyam ba khamat re kristan ulong ritpa bunsien kimi aki kubor ba kristan usha nyon usha ken po pikren ba pishim ba ubleu di bodon khamat pi dai kumno pat da kanu ki linti pi i ba phila ban yada ta ka hok jongki kristan kadi bong pi kalong ba ladang ipet ya ka jinglong ka jingban jong ka politics hakari India dapat ki national news lai mo omi kopsu bakan dei election jong ki party la i penban bakan dei election jong ki artli ki niam ki bakham he pat hakari India ka wei ki diga niam Hindu bat ka wei ki diga niam Muslim nganam kwa ban ong kanu ke parti ke yasno sano ka wei ka parti ka sno sano bat habakum kata ka por i kumba mangi kum ki minority mo kum ki Christian minority i kumba ngi sa left out la ngi sa i no sarut kadairu ka jing sa baki Kristen hakaleng jong kari India let's say ham khlian wa not east kan duna ka jing sa thombor hari hakaleng jong kari India ki mat ye ka jing sa thombor ti ka wei na ki mat ki jura kumba pi ong pi ngala dei lupa Kristen bat kum Kristen ladang long nem long kum MP kadika kamram ga jonga ban yada ya ka jingit jonga kan hun ga jonga nganom ya pen haswa bangan jon ya kan parti ngala dei shwa u kon Kristen ti wat kum Kristen ro kala dei lupa ka kamram ga jonga ban yada ya ka jingit ga jonga na oblei ke kumbangi ong kan sadon ke jing terang ke jing angnut tiga jing keli kalong le se kalong kumlu ngin yada ke bening kong ayak ngashwa benathu kalong ba ka concern nang kari India kala di lupa ka secular concern ke ba ailat ya barok ki brio banjit la ka jong ka jingit banjit la ka jong ka niam but ban
penroi ru ya kata ka jengit bat ya kan niam ke jong pi hakar kom ke badai ti haba ka concern no kari India kariti terekam jong kari India kala garanti ya kata kum ka fundamental right lum lani kum ta ka hok long bru man bru kadi kamram ka jongi ban pentikana bakani ka hok long bru man bru kamdi ban cha thambor kata kadi bon kong ka baar ni don kam ya ka sarkar India ba kan pentri kam no ya ki an ki baklan bante alakam ya kini ki bru ki ba shongshit niam ngamut ban ong tang ki hindu tua thot ki ba shongshit niam ki don ki wiru ki ba thambor ya ki kristan kala don kam bante alakam no ya ki hakum kanu ngi don kam bante alakam kala don kam la se ban book da ki kendon kum ka UAPI ya kini ki extremist group ki bala thambor ya ki kristan nak wei ka por se ko por kala don kam bandon ya ka special force. Let's say hapok jong ka Ministry of Home Affairs kata ka special force kalong baniada na jing sha thombor jong ki kristan om tang kata ki kristan ki jong ngi matru ya ki jing ya ki jing sha tunju jong ka jing don jong shibun ki anti conversion law kila dong kila de ki wei na ki an ki bala pen upshrip ya ka jingit kristan ngasong mon ong ya kum ki tu ki jai an kala de ka por bangin declare illegal di kum ki jai an om tang kata ngi shem jing ya ka foreign donation fund ngi shem jing ya ka tu ka deduction from source hadu menta ki don ki kan hun balang mo ki belas dangat ha ka income tax ki bo per tu kum ki ni gi jing ka di ka kamram ya ki ba ngi hab ban weng bat kum bang ong phi ba namar ka concern jong ka ri India ke la ailat lupa yang ni bangin la ban jit lai lut ya kan niam ni la ban jit lai lut ya ka jingit ka jongi ti ngam yo i bakan don jing bania daya ta bat sakawai ka mat ka bangi don kam kolong ba kumnu ania daya ka kawai na ke bangi la ban le kolong ban pentikna baka judiciary la ne ka ying dor bar thau an ka jongi kamdei ban sa influence ha ka executive lada dei ba sa thambor ka ying bisar ka di ban long kanong ya da jongi te khnang bangin yo ya ta ka constitutional protection na ka judiciary kadi ka kamram ka jungi ban pentikna baka judiciary na lajong kadi ban long ka ba independent bat ka bomsha interfere ha ka executive ladang ngasngo ba ladang ila ban le ya ta ngilala ban pentikna baka ta ka hok long bru man bru jong ka jingit niam ki bo fer kan long ka bobit babiang ha ka jala ri India hi brokoi kumu kristan hoi kade ka jingit hangi wei pu wei bangin ya kle lang khamtam kuma phi ba phila don na ka politics la da pin pet no ya kan yam atai phinum position no de ha kani ka jalla ka jongi ni don ru ki wei pat ki jat nyam ru ni don ki nyam trairi pat ski wei ki kun hon ru kai gar ka jingbot jing perkhat jong phi pat kar kom trikam ka jong phi ba pin perkhat ru na ka banta jong ki kumu kurtong menta namar phin hab ban le ban yalap ski kai pat ka ba phin pin sawa shaki kumu kristan pat na kabanta jong ki phi kumu kristan ka jingi kai ki jongi kam sem lahi kai bangin iben la ne bangin thomben ye ki we kadi ki kamram ka jongi bangin yaram compare la ngidei na ka ju ka jingit la ne ngidei na ka we ka jingit sem lahi kai yangi ba ngin iben ye ki we sem lahi kai yangi bangin petpo ye ki we hot ngidon la ka jong ka jingit ngimdei ban ya khle ka ktin ka ong bang ngidei jong ka parthei hen ngimdei ban ya khle bot ka parthei rekamut pat mangimdei shu ban ya rap ye ki we ni hap hi ban ya rap ye ki we ka we na jing thrang ki jing angnut ka jonga lada dei banga poi ku MP ka long ba ha ka jing yo i ki jonga ki niam trai ri ki jongi kum ka niam khasi niam tre bot ka song sarak mo jong ki jai ban ru achik ki bodon hapok ka jala ka jongi ki don kam bon yo ya ka minority status ka don ka jing so thu bakala bro sikata ki perkhat ba ola da yo minority status kini ki niam trairi ki we ki bala yo minority status kendu no kata ka de jing so thu bakala kumbalong mtang i don riu teli ki minority religion ha kari India ka we na ki de kristan ti kam don kanu ka jing la dangi at sa ka we la ne sa aran ne salai ka hok jong ki kristan ka sa hi ka hok ka kristan ka hok jong ki jews ki parsi ka sa hi ka jong ki ti la dangi at sa ka ba thamai le se kum ka niam trairi ka hok ka jong ki ne ki parado parasnam ki jongi ki bedang bat yang trairi kan ne i kumju ngidon kam banwan ra ya ka minority status haki kumnu en la banwan ra ya ka minority status haki kalong ba da ka bang ngidon ya ka propose census
kumbalong matangam yo i bakan don kata ka sensus kabala identify properly la ne kabala kadau syai bakino ki de ki nong snong ki badang bat ya kaniam trai muluk tika ngidon kam ya ka propose sensus la dang ila ban wara ka propose sensus ka suk yang ban pendrung ha ka minority status bat la da kawan ka minority status ka de jing yo nong ka bakrau kini am try ru la kadi ki school la di hospital but ki wei kam kumbaong kam don kanu ka jingsa pendu jongno ka sidai tang ka jing kentiu hakil yang borok but sakawai ru nginom la hiru banlen ba kawai na ki benta ki ba kini am try ri ki jongi ki la no la senyang uben hei sya gemlang salang kalong ki la de ki wei na ki atir ba ban pene ya arti ki dustur hakaput ka tem garwai ka siau ka bam kadi tinggal so ong ba ngiladon kam ya ki institution mo kum ki cultural institution ke bakin manage na kaliang jong ki khrang ba ki ne ki riti ki dustur ki jongi ki nom ja klep na kane ka perthei hakabadei bat ki wei pat ki niam kum bang ong phi ba ka constitution na ka India ka wan ra ya ka secular concept of state hangi ka don kam yang i kum ki MP la dangi poi kalong ban pentikena baka secular status jong kari India kan ya ine serta ha kari India la dangi lala ban le ya kata ki niam ki balang ki kenhun ki boper kin trekam la ka jong ka benta klem na tengku hang ning tai adan sakwai ka jingkali pat ka bai de bat kamat ka bagi pat pa jungi ki kedu jingye ba kate de ka jingban jong ka jingduk kumukurtong menta balada pi job ru ya gane kai election MP dakino kilat kilinti phin weng ye kane ka jingduk ka badan apo kani ka jala jungi khamtam me apo dikasi jantia kadau jong ka jingduk ka de ka jing bomdon kita kilat penroi ki bobiang ngi khlan hang tourism tangba ki road connectivity jongi ki long ki basneu manu ban lek ngi khlan hang agriculture ki jongi tangba ngimdon ya kita ki an ki kanun watang banyada ya ka dor kamur jong ki marep dang ai kini kesingi ngelet ha ki bobun ki jaka sya riwar ki ong angi sngo pangnut ba namaru sensar utat dor le chari boy ki ong aus ingum da biang ka dor kadon teng ke bo using ki disi spa tengkai don teng ki ba arpo nai kami kata ka jinga per pedeng ar spa but pedeng si spa but arpo tengka hakador kemur tinggi don kamban wanra ya kini ki protection ngimdon yang kata ka propose tadi ban invest haki area ke bo mengingi long strong kum ka rep ka riang ka lat jong kai ka perthei kum ka kot ka khia ka puli ka dangli kumnong inom duk haba shibun ka spa ka phau jong ka ying ka sem ni haba spend sabar ha ka wat dawai ni haba spend sabar ha ka ba puli dangli ting ngila drain no la ngila kejit no la ka jong ka spa tilada ngila manora ya ki jaka puli ki bobiang ngila manora ya ki hospital ki bobiang ngila ban create ya kini ki employment ka wai na gi jingduk ka bangim la ban len ka long ba ngingi yabe sya kapuli ke puthi ke jongi kalong ke baremdor hadu kata khamtam haki higher institution ngidon kam ban intervene ya kani ke jingkiu palat jong ki jong kapuli ke puthi lan ke jing remdor palat jong kapuli ke puthi let's say da ka bawan ra ya ki program kum ke interest free loan ya ki baki samla puli kila ban simram klem da siu ya kesut Dasi gila ban siu hadin san nan rusnem tikum kita kijaj program ngas ban ong balada ngila ban wanra kan long ka jing rap sakawai na ka daw ka jing duk ka jongi ka long ba ngimdon ye ki an ki kanun ki ban protect ye kini ki on organized labor force ngi shulet bala syabe kat bomon sya thung kat bomon the hire and fire policy ko mangi ong mo ka bala syuji akan rei tila dangi don kum kini ki policy intervention kabala baniarap akum kita ngilak baniada idon kamban penkiu ya ka common minimum wages sisin sisnem kimar ki mata ki kiu sisin sisnem tingi ya ka wages ke jongiru ka bai bala ka bai singiru idon kamban penkiu sisin sisnem tiladangi la minimum sisin sisnem let's say arsin ru kadon kam kat kum gejing kiu jongki mar ki mata tiladangi la ban wanra ki road connection ki bobiang ka tourism ke jongi kan kiu lada ka kiu ka tourism ke jongi ki nong yo kam kin bun ladangi la ban wanra ya ka direct funding mo ha ki snong ki thau ki jongi lang ba ka article aspa propho mangi haba ka wanra ka wan poi ka development ngi yo kam haba ka ngi yo kam ka yo ka kot ka jongi ka kiu ladangi la ban regulate ia ka jingkiu dor palat jong ka puli puthi ngila ban wanra ia ki hospital ki babiang ti hakata ka rukom la ngi wanla eta ke inclusive
approach ke jongi ban kentiu ya ka jap ru jongi lakum no ngila ban reduce ya ka poverty percentage ka jongi na ka por sakawai ka mat ka ba jela ka don ka ba ka shong haka jing shong air kham tame ne ki me pa ka imlang sa lang kata ka de halor drugs ngimshim le snow menen pi dei menta ka bui pi ki ne jing kli namar ba ka ni kam de shu ka ba kan long tang ka state issue namar ba drugs la ong ka jela jungi kam de bo pen mi to drugs ki de bo wan na ki we ki ri ya ling ba na ki ni ki jela ki ber ni ka ki jungi pi ayu ban ong halor ni ujing di kala de sha ka khlam ka bala thombor ka bala rat di sibun ba ki ying sem ka ni ka jing wan poi jong udrok ka de ka jing sha ka bong pi bo drugs kum balong mata light no kanja u ba ki don ki bathung nang ni ten ri ki wei ki drugs kum ki cocaine ki heroin ki baro itu je drug ki de hi ki bala shuan ra na bar sani ti kum no ngin pentikna ba ka jing yolat jong ki breu ki jongi hakaban di drugs kan duna kalong kani ki jing wan ra ye drugs na bar sani ngidi ban la ban pensange kum no ngila ban pensange kalong nengkong du ngidi ban pentikna kalong ba ngidi ban don ye kata ka border security force ka babit ka babiang nginom la da ka burom nginom la ban shu totally depend hagi BSF ngidon kam ban penkhlain ya ka police force ka jong ngila ban don la se ka directorate of border security wing la ka jong ka ba kan don ka proper coordination happening ka BSF bat ki police ki jong ban te la kam ya ka ne ka illegal trade la ne ka illegal supply yung drug ngidon kam ya ka special force ka ban trace ya ka in and out jong uni uja jingdi haka jela ka jongi ngidon kam ban pentikna baki shenong ki thau ki jongi kinyo ya kata ka support kamtam ki VDP ki village defense party kinyo ya kata ka support ya ka ba kila ban rat dong khong ya kan nga jingwan ya di pathar ya uni ujingdi bat ka ba kongsan kalong bangan thu phi kalong ba ya kini samla ki balangop nginom la banlen ngidon kam ban build up ya ki rehabilitation center ki jongi kidang don sibun ba ki district ki jongi ki bom padon watang ki rehabilitation center ngidon kam ban pom ya ka fon hakini ki jaka bat nalor kata ala da ki don ru kini ki rehabilitation centers ngi yo kidang dei ki rehabilitation centers ki bom pad yo ya ka jing arab na sarkar na takadaw kini ki samla ki balik ang tu ka dor jong ka jing lejbu ang tu ka long ka barem hadu kata tinga sngau ban ong ba ladang ilala ban warra ya kum kata ka proper policy hot kani kadi sibenta jong ka kam jong ka state government rikum ka union government ru ladai bangi poi hakata ladang ilala ban te la kam ya kata ngasau ban ong ba ngidon hi ya kata ka jing kermen ya ka ba ladang imla la si ban rat dong khong sen rat ru ban penduna ya ka percentage ngin salah ban le ya ta ho ngi don taki act taki ke henry pi don kamnem bakan don ka jingi kren na pedeng kumbangi ong menta bunsien kat ba kem yu drugs ki ong bo wan ling ba ka ri Myanmar pi dam ka don kamno yunan immediate solution da ka bakan don ka jingi kren bat kum kene ka riru hawe de ba kane ga benta ban khang kam de ga basuk mar pengin keren ni ta ka police force su na do beno ka ga jing ya linti ga jonga ka jing kendo kini ki ANTF ki pulit ANTF ngi sotho ka jelai ka sarkar jela ka ban bu ita ki manpower namar haban train bhai ki na dong sedong ka jinglot ka bon de kimla man penbiang hadu bentaru ha ka jing yo ga jonga kalong ba ka drugs issue ngi de ban sim ya ka kum ka global issue nginom la ban localize ya drugs issue bakan dei tang ka kam jong ma khlia tang jong Manipur kang ka Myanmar sim ya drugs kum ka global issue but ka dei ban dei ka commitment jong ka UNO but ka partai hi bro ka wei kum ka commitment ban rat den khong yo drugs le si kum kini kiri ki bakala jur than kan ga jing sna drug wat ban impose sanction na kiru dei ban le nginom dei ban don connection nom dei ban don trade ngindi ban sim yo drugs kum ka jing ya khun persya ya ki terrorist kay ka ba kiri ke partai kile ye kini kiri ki ba kersan ki teroris ke ki impose sanction kim khayi bat ki kim ya don ki kim ayak ta ki foreign aided tinggal dei ladang ngi sim ya kanno kini kiri ki balong ki main supplier jong kini ki drugs ti ladang ngi sim hakata ka label bakani ka dei ban kani ka di ka global issue baro kiri jong ka partai ngi dei ban trilang ban rat dong khong ka ni ka di ban don ka proper
kadi bandon ka proper network let's say happening jong ka India bat ka Myanmar ka India bat Bangladesh bat kiwi kiri kumno banrat no khong ye kini ti ka jingdon jong ki technology menta mo let's say ban scan ne ki kali ban trace ki kali ban detect let's say ye kum kini ki judge element ti lada ka parthai hi borok wi lengba ke initiative jong ka India ngin shim ya kini kum ka issue kum ka global issue kumba kile ye ki global terrorist shim ya kani ru kumba kalong ta wanra ya kani ka commitment jong kinong yalam ha ka parthai hi bar hui nga yo iba kumbang ong wat la dang yim la se ban rat na khong shispa na ka shispa mo tin rei kumno yin la ban reduce ya kani da shibun ba ka percentage ngidon kam ka proper coordinate happening baro ki state police ngidon kam ka proper coordinate jong kiri jong ka parthai ya kini kiri ki bakham yele persya ngidon kam ban impose iki sanction ki bopher ban penbor ki kiri bakim dei ban island iki drug slot bakin set up iki industry jong ki no ble kam dei ko basuk ban sna ki karkhana ban sna drog kajing don dong ki satellite mata lala te ban trace hei pi thung drog hei pi pen mi popi hei pi pen mi wheat hei pi pen mi kanja kum tar ter tidak dei bangila ban don ni shaya ta ka serious effort but ban le yak tang idon kam ka wei ka jinglong bat kata kalong ba kinong yalam ki jongi kim dei ban ngop ha ka pisa kini ki drug slot kila ban thit kinong yalam dak ka pisa telo de kinong yalam ki jongi ki bokhut ki basuba ki bom fall lani ki bom hap ha kani ka sbai ka ba penbit ye ki khmat ki jongi ngi la ban rat khong ye kini ki jinge ngalada ban bo kini ki jingkli ngalayo ki jubab ki jompi kani pat kan long kum namar ba mentang ngi yo mar ka jing ikut kadi ke bala slam tawang ngim shim la ya poi namang itip pi pun kam pihab ban leit na koi ga jaka ban pensngo yu paj ba ban ikundu iki paj ba tamakani kan long khongpong shubu la shai lada phi sha jet pat upaj ba mu hab wan chapi bonsin ngi jubna ba sisien bala sha jet MP ka ba ba ban kundu yu MP namar ba ka jaka shong ju bonsin ka de Delhi tatakanu pat ka kalinti pin bate ta kapor makani kan long sunon kum ka kular ka jompi show paj ba pin bate namar kum ba village menta ndre pin ai pat kapor yu paj ba bun wan pat chapi ka commitment ga jonga la ni kata ka kular ka jonga ki paj ba ha ka bade bat ka ni ka jingade lese kum MP ba di paj ba kalong ba lese kan long ka ba than ho ka ban ba phin kan du UMP ko kan du UMLA MDC Shibun je kapor udan la ka jong ka jala UMP pat Shibun je kapor undan sadali namta ki program namta ki jingdon kam ki jong u ti henry khnang ba an la ban wanra ya kata ka jingade ka wi nga so ban ong ba kum MP la dang job nga hab bandon ka full time office let's say hanong ba shalong khnang ba kibrio ki badon kam let's say kinla ban ye keren ne khana kata ka di ban kong ka baar ka jingdon jong ka technology menta ka phone ki email ki whatsapp ki de ki bang hab ban panon kam ni hab ban don let's say ka full ka proper email ya ka ba kibru ki pha ye ta ki jing janjar ki jong ki la ka de ka email la ne whatsapp but ya kita ngai kular let's say ban ai ya ka tan bau reply ya ka bangi de ban reply kabalai ka badon kam le se kala ka bangala ban commit kalong ba kadon kam ye ki yangala danga job kum MP kalong kumno at least mo minimum arsin sisnem haka wei ka conferencing nga dehi ban visit hot lada piong arsin so ba kandiat palat ar multiply life riu kalau bon lupa re minimum ngidon kam ban review ki scheme ngidon kam ban review ya ki policy but ka benta ka ba khadu kaba in build up ya relationship ke jonga ba upaj ba kalong ba kum kawi na ki jing sedang kebangangan sedang but let's say kan dik new initiative ha ka jala me khlia hi bro kawi la dadi bang job kalong ba ngakwa ba ya kata ka kam ban ya tanrong lem anom dei bat sakut tang nga kawi na ki kam ke ba ngalarai la dadi bang job kalong ba ya bro ki MP scheme ke ba in sapentri kam ngadi ban pentikana ba ya kita ki jing penrikam ki dei ban long ki babit ki babiang banom don ka kalan kanom don ka bam klop hang ni ngatai ti kumnu ngin le ya kata kalong ka ba bangan let daladi le si ban monitor ya kita kai ka bang don kam ban le kalong ba haman ki district
ngendon ya ka monitoring committee but ki khot jong kani ka monitoring committee kinom de officer sarkar em an bu la si kinong elam balang kinong elam seng balang kinong elam niam ki bandon lang hakata ka committee kan long kum ka completely independent committee ke baniarap lang ban monitor ban kani ka monitoring ngan karpat eki bakin ai ki report bat lada ka poi ka report ngingin le ya ka iyo badon kam bat ka benta ka bak hadu kum ka jing build up ya ka relationship ka jonga bo pajba kalong ba kumno haswa bakan wan ki session jong ki parliament ngadi ban pelat ya kapor ke jonga ban kendu ya ki stakeholder ki boper hapo la ka jong konsensi kila bande ki kan hun niam kila bande ki seng balang kila bande ki political party kila bande ki interest group ki individual ki boper khanang bangan kendu ya ki ngan pan ya ka view ka suggestion ka opinion ke jong ki khanang bamanga ngala ban ra syaka parliament ladang ngila ban le ya kata ngaso ong ba ladang ngila ban le ya kata keladi ke jing syakri ka babha bat ka ba janai nam tau pajba jong nong song jong konsensi jong hi berkui barbot mene ipp la ban halor ka jing don jong arli ki kenron nang te Delhi telada pi job pinjit lada ya ke NDA ne ya ke India block bro atli ki don lagi jong jing bhabat bro atli ki don lagi jing duna ladangan ong bangan jit ekin ki berusong tu ya kersan hindu ladangan ong ngan lej syak India block song tu un kersan dia kawe ka niam noblei lada fin page ya ki parties ki badon haka Indian block so ki don katu ka ne ki party le si ya kebangan keren na kabasya ya kebangan om kwa le si ban kwa ban trilang kum ki Indian Union of Muslim League AIUDF AIMM gitu kum gitu le si ladangi don kata ka jinga trilang kan bu jingma ya ka jala ka jongi ti nolor kata ki don ru kini ki right wing party mo ki believe hindu tua ki badon haka Indian block kum ka chief sena ka kan hun jong ada takri kitu ki don haka India block itip ya kini ki party ki bak hamlong right wing syaka hindu tua thon ti ladangin page du syaka NDA ki don higi secular party ya kabangin nama ban len the best thing kabang ngala ban reply ya kata ka jingjubab ka jong pi kalong ba ladangi ya trai batno ngide ban pentikena baki di ban agree ya ki terms bat ki condition ya kabang ila ban bu ki habban ya keren ya ka LP ki habban ya keren ya tin kasih schedule ka amendment ya ka jong kasih schedule ka border dispute ke bangidon ka development ke ki package ke bakidon ke jinglong serious ke jongki hakaban rat nong khong ya ka bamsap ke jinglong serious ke jongki banwan ra ya ta ka national security ti ka jingya dei bat kini ki party lani ka jingya form ya kata ka alliance kalong based on mutual respect lada ki kim burom yangi kumnongin su burom tang mangi ki tingin sa cross ya kata ka jingking tang andang ilapoi bat haswa bangin cross ngidei banyak keren ya kanapa ka jap ndru ko jongi ka diga jap ndru ko bahaswa ban song kha song man ka diga jap ndru ko ya khan ya keli ya perthau janai ba kum khasi ngan le ya ka ju phinle kumno ya ka hok jongi kristan phinle kumno ya ki hok jongi tribal phinle kumno ya ki aspiration ya ki demand jongi phinle kumno ya ka jingdon kam ka jongi ba phin ai ya kata ka special treatment lada ka poi ha ki development ti hadin bangila ya bisar ba hadin bangila ya bisar ba ngila ban sim ya karai kumbang yong borok kidon lagi jong kijing ba borok kidon lagi jing duna kabangi ngin rai kelong what is the best interest for me kalian kata ka jinga trilang ka jongi bat no ka ei ka ba pen long ka ei ka ba bhatam nam takam barbar kamba piong ba khasi ju khana shwa tengarungan khana shwa shubo lada ta kapor kinum ken snap ipi ma pilong marwe e kita ki mat jing dawa jung pi bu akhmat pinle ung kloi ben long marwe athai nom don kumbang ong pina du basdang ba kanom don ki brio sanspa tam ki MP kin sadon nom don baro ki ban ong ba nganom sengap ye ki reason nom don ki ba ong ba nganom sengap ye ki ki jing keren ki jing khana kumbo ong ki tribal MP tang ki tribal MP ke balati kinal pa di sau punyungut kin poi be tingam yo iba bangin siap jing hot la dangim long prepare dangim tip tang ye ki mat ki bangin ya keren la dangim nang le si tang ban ai jing mut menu ban ya trilang ba uta
sebab mtakin keli ngong ba ngang kwa ban ladang ini tri lang bat phi song ba ban pendikanai ngi ga LP la dekin keli ga LP ru yo ngimla ban jubab kalong paubit beli ke jing keli le se kin ong ba beli ka tin khasi ha haban rung ka schedule ladang ngim lang ban justify ladang ngim lang ban pensngo ban khana ban pensung thu yaki tinga try wat ka parti le jong ru kan ignore kata tin ri ladang ngi la ma pensai ngadon ka jingit ke baklan ka ba baki member jong ka parliament kin sengap ya ka logic kin sengap ya ki reason but ka ba kongsat kalong ba kin burom ya ka hok long bru man bru but ya ka hok ber jing sisa but halor kata kan nong rim ngangan lek but kumbo ang katin ublei ba lada ublei don rangkat bat nga mano ban yeleng percaya kublei shibun ba rubat ya ka por ka ba pila pelat de metangi kitbok kitwiang ipi ba hakani ka jing khun menta pila la ka long kamon ka jong ublei kumbo ong pin poi sha ka thong kani ka jing kitbok kan long lang ya boro ki bani kon ni election tik ba pila yo sngo ya kei ka bangi ngi le kren ngi le thir ngi le mer jumot but nganget ngibu menta happy wei po wei namar ka ni ka rinsan ka long ka rinsan ni ka ban pen sngo shapi ya kai ba kum ki kertong ki don ban ong te ka ni ka jinge kren ka nang beteng du ka be ki kertong ki bladap ban yo ya kata ka kerteng ga jongki ban long kum uta nong yele ya ka ni ka election kum kertong ban yele ka ni ka election sha ka lok sabha election MP Lok Sabha naka Shillong parliamentary seat Saisin Kublai Shibun baru Shillong Miel Ukurwa ka ater